Ke super discount ni sabti atho shong kurim hadu san pho percent. Shimi kani ka kabuk siar kapadan bit take away ke sabti away ke design. One chika wet showroom hamot pran pat maulai mauro lani phone ho number kandai sao lai rio san pra nyo lai pra. Ka National People's Youth Front NPYF kala IT daga dor khas Home Ministry rangba konat ki sangma bandawa penstat ka jing toket mat pensaja ya ki runar badon kti band khat jubor ya ka jing yami hebret in saphira ibadang south tem kerta hanongra u president ke NPYF ubdi menteri sorkar uba awailan mikishalla la pendrem jor ya kane ka jingja bad ya thoba ke NPYF kalai kendo yo menteri rangba bad yo sembut menteri rangba bakmi ka kampoyeng ban gentu bakin shimkhya bad pha penstat ka jing toket bad wat hado mandalap iki brio ki bam don jing snow show para mensim ban penjitom kat kum ka an nakaliang kinoi lam ke NPYF ne ka sngi lalit on tap lang bad snow lam na ka benta ka yeng kasem I hebret in saphira nongkong hini kwa wan condemn ya ketu ke jingjiang hagini kisni pala dep ya itu iklung in saphira lengdo mau nai ni nakaliang jokit NPYF ni condemn ya kum kitu ke jingjia bad nakaliang jongi nilai ya kendo bat Chief Minister Badan Borom Jongi, bat kumjur ya Deputy Chief Minister in charge of home, bat ngila nakaliang jongi ngila kerpat yaki pas kidai ban penlong fast track yakni ka case, bat wat hado bandalap ya kum kini ki briu ki bomdon show ya kata ka jing snow o ya ka mensim briu dan nakaliang jongi ngila request yaki but make sure ba no badon kti pun ka justice it should be served te kata nakaliang jongi ngi kwa ban pentip ban nakaliang jongi kum ka NPYF ngin sa lekendo ro yaki bahayeng jong mo jongi insa fira bat hagajo kapor nakaliang jongi ngin sa over ya ka letter bangila Aisha Chief Minister bat jai Home Minister ro kanang ba nakaliang bakin tip ban nakaliang jongi ngila push nak benta ban speed up ya ni ka case jongi lani hapo kari India hi ni work under the framework local law mo te kat kum ka ai te anda ngila lap tingi habi ban bot kat kum ka ai kala don hi kata namar to tangbangan kalian jonga hi nga kum bong meningi ben remjor ya kum kini ki jingjia ban ga dladon kamro kapor namar ngiyo iba kat banang yat kesni ki briu kila do ya kata ka jing sngew ya kata ka mensim briu tena kata ka daw ngan request hi ka sorkar ro bakin nang ni syakmat bangin kamlong strict bat ngidon kamro ka jing ya trailang namar ladapi should depend tang ha government lane tang ha police na sngew bamdei ka basuk henry kan dei bandon ka jing ya trailang nadu police department bat kinong yalam snong kita ngas ngau ka badon kam ha te khanang ngin ya trailang ba khanang nang ne syakmat kam nam don kum kane ka jingjia basnusi te kai ka daw kongsan ba kum kini ki jingjia ki ju jiam kapor ya kata man nomor ngan ong kum nomor it's depend mo naka we ka case ka we ka case the don teng ro ka case ka ba ngimla ban ong ngila page ka long very serious kum ka last time kum ka case jong kane ka sonam ro ngila de page ka we ka angle hantu ngila ya mo la ya la race kuno tambah hadin ultimately ngilap badai ka lok temut ka don kum kita ki case ro tingin ong ba every time mot ka long ba there is no reason henry ka don kidaw te henry kum wat la kataro ngas ngeu ba kum bang ong menni bangin appeal hi ya ka state government kam tam ya ka home department pat nga la dei ka por bangin ya trailang kum asa mot kum ka state kum ka community bangin ya trailang khanang manam jor kum kini ki jingjia shkamat